ki parabangin baro but ki perlu baro ki bayi semua kini ke Bible study kini ke por kum ke barang na Longship Presbyterian Church ni wandrat sesin fi ya kini ke jing puli jungi sipang ke jing duai but ngia puli menta sipang ki ki bangin dan kam ban kerpa no blay ke jing duai jungi ki babon ki benta jong ke jing kerpat ki jungi but kawai ni ki benta ki baron kam ke jing kerpat jong ki ba kenjam sim ban pedang jong ki jing kerpat jungi ki ba kenjam sim ngidang puli sipang ke jing dan kam jungi ya ke jing start ke jing sempang but ke jing tip kini ke ki baron kam ha but nadang ilayo sibun yakini ha ke jing sisa kalau penyo ini sibun ki weipat namar badan ke jing start ke jing sempang ba ke jing tip ni kham tip rukumno ani kham yo ke jing start ke jing sempang kumno bagin sumar ya kan mat ke jungi ke jing kot jing khia kumno bagin pen khlan ya ke bot perkhat jungi bat kumno bagin tip ya ke ban pet ban sumar ya ke sodong sokut jungi bat kiwi tukunta ke jing start ke jing sempang bat ke jing tip kilong sisa ke badan kam hadu kata-kata lada ngingi kuah banyo iki bakodor ngani kecingim baraba ngiyo iki ni no blay kata kamat ngilayo sibun tu ngila kampelut poro halor kini mar kilong ke badan kam hadu kata-kata khandai tuli iki jing puli ki jungi kilade halor tanggani khandai tuli ki Bible study tentang singin penkut suano ya kani ke benta bat tangin sebeteng pat se ke weipat ke jing dan kam ke bakenjam sim ke banging dan kam benduai ha kani ke weipat ke teo tu kum ke jing penkut lani ke conclusion nginya pet na ka kitab probab kan nong ke bar sau ke dekat ke belai duk ke pesan ha kini ke dekat ngi sem ke jing thok ke bakelum lang ya borok ki ba ya debat ke jing start ke jing sempang bat ke jing tip lah agni ke juk ke kitab probab ni sem ki babon ki jaka bathot sempang ke jing start lani sempang ke jing sempang lani sempang ke jing tip te hakini ki Bible study ki beladak ru ngi la pet ki tu ki khot ki be debat kini dan dari mentah ke singin pet ya ke ba kelum lang kini ki lightly ki jing dan kam ke probab kitab probab kelong barsau ke khot ke balai du wasan daga jing start batte ke yeng bat daga jing sempang bapen skemika bat daga jing tip bapendap yaki kamera daga spa bakodor bat basngom ha baro ubriu bastad ulong bakhlan bat ubriu batip upen roy ya ke bor tungin di duai try bubhang aing me namun tahu ni kalat pat sesin bame aingi baginya peteng ban puli tien jume ban study sifang ke jing dan kam jungi ye ke jing start ke jing sempang bat ke jing tip kum ki jing dan kam ki bakenjam sim ki jungi ye ki bangi a try ni dan kam ban kerpat nami naka por se ka por khana bugin yo ye ke jing im ke bala ban long ke baroi bat ke belong ke jingker khu bat ke pensung bhai me tukur khu ni sesin a tribe ngi puli ke ni ke benta ke tien jumi ni poi se ke benta bungin penkut ye ke ni ke jing study jumi ye ke jing don kam ye ke ni ki lightly ki tu yalam ngi lumba ke ni ke por kur khu we ni pen jungi be sim benta ke ni Bible study bungin da yo a try ye ke jing kur khu na ke ni Bible study ngapan kini keteng Jesus Christ amen tu ke dekat ke balai jong gani kitab ki probab kenong barsau kong daga jing start batte ye ga yeng kata baning kong kapang daga jing start batte ye ga yeng te hoi da bong batte ye ga yeng ni laban perkhat ye ga yeng ke banging te ke ni ka slakhndo ke building ke bangite dari kini ke kham tau ye ka long yeng sem ke jongi hang ni long ba la te ka long yeng sem ke jongi brio da ke jing start te ka bomot ba ke jing sedang jong ki ka design jong ki ka hab ban long na ke jing start
mla bante ke yeng na kamdan shwa ke design nang ta na kamdan sa ka structure ka bami na ka design manang ta sa penmi pat ya ki jenet jong ke yeng te ka jing bu ya ka nong rim jong ke yeng ka jing bu ya ka design ka structure ka wandra ya ka jing scam ka wandra ya ka jing singan jong ke yeng te hamni la kran sifang badai da ka jing start batai ya ka yeng lada umdan ka jing start umla ban penbiang ya ka nong rim ka scam ya ka yeng ka sam tukum jo ru habang isim ni ka jing im jongi kum ka yeng try jisu o yanu jor ya ka yeng bat ban long kum ka nuksa na ka banta ka jing im jongi ha ka gospel Matthias ka nong ba saw ha ki tu hang kan mut ka nong ka ban nyo ha tu ki tu khat ka ban nyo jong ka nong ban nyo ki tu khat ki ba arf saw tatar hang to o kran sifang ka yeng ka bala teh lor mo siang bo ong brio batay ka yeng jo ong lor mo siang ulong brio wastan ubatay pat lor siap ulong brio bobin te kran sifang ka tang sifang ka jing tay ka yeng ban siang ban sa ndo kini ka thong hi bo kran sifang ka jing em te kum taru kini ka proverb ka ong bat da ka jing start batay ka yeng ka mat ba ka jing em jongi da ka long simet ni ki long yeng long sam ki jongi ni don kam ni kong ka jing start ban tay but ublay u so baha ban ai ka ta ni le pe ki bible study ki ba shwa baladangi so bangim dan ka jing start kum no ban tay ka jing em na jong ka long yeng long sam ki jongi ne ka no ka lumpong ha ka bangi ni dan banta ban tay ublay un ai ha bangi pan na ulong blay ba ai ka lut ha bangi pan da ka jingit tukum ta shwa bangin na ikano ka jing im jongi ladangi pan no blay ka jing start ngin nyo ay kata nang tao ong ru sagaway pat wong pat da ka jing simpang bopan scam ya ka habala design balate ya ka ni ka yeng ka jing pan scam jong ka kawan da ka jing simpang kumno ba ki banta jong ka yeng ki sno lang kumno ban pen biang ya ka rukom ba ki sno katapat kawan sa kajing start sa kajing simpang kajing start kalong kelum ban pet na dong sidong ya ka dur kadar ka structure ka design jong ka yeng brokoi ndo bagi benta jong ka yeng kin ya sno hakurkom ka scam kin syong hakurkom ka scam ha kata ka nongrum ha ka ba labu yaki kadon kam kajing simpang tukum taru ba ngi kwa bagani gajing im jungi simet ngin la ban penlong ka ka scam ni don kamru ye gajing simpang tang bangi dan gajing start hangi ni yo ye gajing start no play dre ni don kam se gajing simpang kum no ban penlong scam ki bangi la yo no play kin bon ki banta ki bangi yo no play kum kan nong rim kongsan gajing pen ka bangi la yo no play ka ba hu Jesus Christ balang bau khun jong Jesus Christ nyo ka jing pen ya kam sim ka jong ni den rei la da kam nan ka jing simpang ka jing pen ka bang yo kala ban song sinjor kala ban do no ni la ban pensruano ka den rei ha bagadan ka jing simpang ni nang kum no ban sumar ban pen khlain ban pen scam shu ka bangi nang san kum ki brio ki badan ka banta ha ka jing tei pat ye ki we ki banta jong ka hima ka jong play te ning kong ka ta ngi don kam ye ka jing simpang ban pen scam ye ka no ka bangi tei ka ni ka jing im ban akan ni ka khat ka basaw pat wong ban ka jing tep ba pendap ye ki kamera da ka spa badan bakodor bat basngom ha baro te khlam ka jing simpang mla ban pen scam te hangi pat akan ni ka khat ni ibla tho ba khlam ka jing tep pat mla ban pendap ban pen wonder ban pen internet ban pen ruspa ye kata
ka bangi ngila tei ngila pen scam bagan long ka berus pa ka beroi ka ba roi kerhai ka man ongno ka jing im bakanjam siam ki jongi yadan kam ni ka jing tip ka jing itu yo blaming kong ka jing itu yo Jesus Christ ka ba penut po bat uman kasni ban gawai kasni si ka wai nginang itu yo bat kani ka wandra ya kata ka jing itunat ka jing wandur ha ka jing long sim jongi ha ka jing im jongi kum ki banget ho Jesus Christ ban nang ta ngiyo sibun ru ki bakodor nang ta ngiyo sibun ru ki bakodor kawai ni kita kalong ka jing kandil kawai na kita kalong kita kaspa kabang iyo ng baga jingtip kalong ba ngila ban pendam ya gajing imjungi haki benta ki ba fer daki ki ban long kajing yarap ingi ki ban long kajing pendam ingi ki ban long kajing kemen kajing suk ingi bat tang kata ndre bangila banya sampat sikiweru habangi ngidan kajing tip ngila ban sam ya kata sikiwe bakan long kajing kerku kajing penroi ki wei perlu mar kata kadai kaman kajong blai abangi pule ka khten kajong blai ublai umkwa tamba kajing kerku kan sakut hangi kano ka bola kerku ingi ndroi bakan tuit sikiwe pat badai nang kata kada bu ublai ai mensim bakhuit ubolong mensim jong kajing sampang kajing start kajing tip ba unyo ia ka ban penstart yengi ban pen sempang yengi ban penong yengi ki breu ki bat don ke jingtep balong ba kata patru bakani kan tu sesiki wei pat te kam kajing im kristan kam de kajing im ka balong selfish ka ba perkhat tang ka maladi ka ba perkhat tang kajing mentoy ban lum tang haladi ndoi ka de kajing im ka balot dakhong pongi kata ka ba ka ei ka bangayo ka ei ka bangana tip ka ei ka bangana sempang ya kata ngan ailam siki wei kata ka jing im kristan ka basisya bat ka bukum kata ka jing im ka dei ka jing im ka badon ka jing hun ka jing kaman ka jing sup haka nomor belai bangilale ya kata ka badai ba kaman ka jong belai ndre bangi lum tang na ka bantai ladi bat ngilong selfish ka mong kten pareng kani ka selfishness ka wanra sibun kijing pentron ya kijing imjongi te kijing sempang kijing start kijing tip ka bangi la yo ru kin le na haba kadan kijing long selfish lani ka perkhat tang ya ka manadi te kini ki lightly ki mau bersio jong kijing imjongi ki bangi yo no ublei ai khnang yi kini khnang ba kijing imjongi kan long ka bapura bat bukan long kijing kerkhu ya ki weipat ki paran sim te param ngai kan no kolong ka badan kam yang aning kong yeladi ong ning kong bad yang ilang baro bangin nat yit yeladi hato ngi wat ngi thang na em ya ka jing start hato ngi thang na em ya ka jing sempang hato ngi thang na em ya ka jing tip namala dangim dan ni gini ka jing im jungi kan long sisa ka batar khong ka jing im ka bom dan kanu ka ik ban ai siki wei pat bat kan long ka jing im ka bom dan kata ka jing hunru te wat ki bro ki bom pat don ka jing ya dei bat ublai kata rukom ka balong personal ka balong marmen ndrei namal baki don ka ni ka donot ka bakwa ban ailam siki wei kilong ki bro ki bakkaman kilong ki bro ki bahun kilong ki bro ki basuk ban mangam firu kanno tam ni ki balayo ye gani ka jingkar khu ba khrau jong jing pen im ka jong blai ka bola ai ho khun jong Jesus Christ ba kita ki banget ho kinyo ye ka jing pen im ai kanno tam nginyo ya kini ya ka ta ka jing im ka bahun ka basuk ka bakaman lada
ni im na ka benta jong ki we lada ngi la ban ya sam nam ye ki bang la yo te kani ka jing im ka ya sam nam si ki we ka de hi si benta na ka jing im jong ki brio ki start ki shampang ki badan ka jing tip but ka wanra ya ka jing te ya ki param sim ka wanra ya ka jing kerkhu ya ki we pan but ka wanra ya ka jing hun ni ka jing keman ni pan bangi ni la yo banai ka bakodor na ka benta ki parabrio but kalong ru ka ban hun yu blay na maru blay ula pen imingi na ka benta bangin im ka jing im ka bakumta tungin say beteng pat ka tayo ka banwan ya ka ban puli pat ya ka we pat ka jing don kam ka bakanjam sim but hadin kata in senang beteng pat ya ki mat ki bede ba ka jing duai tungin la kampendut por lor kani ka benta ka bede ba ka jing don kam jungi ka jing start ka jing simpang ba ka jing tel namar bakini sisa kilong ki badan kam ha ka jing im jungi bangin kan mau bangin wat yakini na uplay bukan penroi yakini ha ka jing mut jing berkhat jungi ka donut jungi ka sim jungi pada ka jing im jungi tutu uplay kerkhui pi we ki bele don benta ka ni ka bible study ban ada fidan gano ba fi kwa ban kali lani ban ai jing mut phila ban ai nung ba ka comment lani phila ban phone how phone number uba ngala pentip teng the phone number ngan sat bo no ha kani ka website ha ka YouTube channel ru phone number jonga ude 94025 06739 94025 06739 lani ha khasi khandai saw not arsan not ri nyo like khandai saw not arsan not ri nyo like khandai te ko ba fi kwa ban kali ka ba fi kwa ban ya ai jingmat lam kono ngilong gi bakloi ya ga ban ya kran lani kono kerkom ru bangila ban ya exchange lani ban ya pentip kaliang ya ki bangi don ban ong to blon kerkhui pi we na benta ka burum ki jong amen to ngi tuai ngai mo ime try na benta ka lat ka baling bagi ni tayo ki baladap ngi la yo ban pulis phang ka jing start ka jing simpang ba ka jing tip kumno begini ki long ki jing don kam ki bakanjam sim ki bangi don kam ka ni ki jing im try but ba ni don kam ban kerpat yaki nami to yai pen kan mau ingi ko pa ki jing duai ki jongi ban kerpat ban pan nami ya ka jing start ya ka jing simpang ba di ka jing tip ba da kita kan rat ni la ban te ka yeng ban pen scam ya ka yeng nani ka jing im ka jongi ba di ka jong ki weru hoi ru ban penitnat ban pendap da ka jing tip try to snow gini ka jing pa jongi na bangi pan gini ka teng Jesus Christ pada ka buai na ru to ai ba ka jing ai ka jong try Jesu ka jing ba ka jong ble ku pa lam ba ka jing slok sim khoi kin da shong krai lam bat ngi ku mu pat long jong me agani ri bat klang slak ka puthe menta ba da do ala ka taru amen khubli sibun ubleun kar khui pi amen